Season 4 ngai hublai pi barok ki subscriber bat ki viewers bat dak ni kapor ka bamanta ngamla khlamda pan paulem ya giding sngo ko jonga simet ngam tep na tanya pi sngo kumno halor ka public hearing siapa ha ya ka amrit simen hang tai ha umlong East Gentle Hill District kat kum ka khubor bang ui bat ngapek ui ba ka amrit simen kakwa ban klong neti motion na ke jaka ka ba jingai tangkum ba 10 kilometer duna ai na kisnong bat ka ba sngow sti ngala ban ong bat ka ba sngow phla ka ba sngow ngo adu kata kalong ba weni ki MDC ubadai na ketukwa thai u ai sngow bha u sha sngow bha ban sha ban ai ban ti ya kan ke jaka ban klong mau na ke jaka bat kalalong ka ngamla mudur haba namar haba gijit ignong mikmat kham tam yo MDC u member jung council ka bangmat unong yada ya ka khando ka siap na ka benta ka pateng jung ignong din rei balai ka le jakom ne lada kita ki bade kinong yada ki bangila ngi ki pai ba ngi legit khnang bakinong kinong yada ndak benta ka khando ka siap bakinong kinong yada ya ka pateng ki long din ki jongi hapok ka council ki kloi ban dino ki kloi ban aino ya kita ga jaka seki company kan sapoi ka por bagi jaka pori kasi jungi kin bun satangi jaka jung ka company bat kumta hakan ka por ngasngo ba nakleng jong ahi ngakwa ya ka ba phini ong ai lang bagi comments ka ai ga jing sngo jong pi mat kham tam yaw new MDC uba kershan ya ka ba kum kan ka ya ka ba kum kan ka jingle jong ka company man klong mau ban siat kham tam kan jai wi kisnong ki ba marjan lada kan ka company ka klong yo new motion bat kumta hi ngi i ba kum ka jai mreu hina ka por si ka por ngi ba ki don ki jing ma ki ba dai na ngi hi dai kinong yalam jong hi ki ba penlong ya ka ri jong i ba kan don hap dengan jing ma bat ka jing man sao ban im tip ka ka ba nakleng jongi ki ba hadin jongi kin sngow ya kan ga jingle jongi no yalam jongi mat kumta napreng jong ang kerpat napreng jong pi tungin long ki samla ki ba long kalawai nam takari ba ga jam ki ba khle ya kari bat ka jam riu namala da kum kini gi jing jaki wan klam pep sisen ngi salong brau hanuri hanu bat nginong kinong tong jong nu bat kumta shwa ba kupor kan dir sngo ngakerpa diki samla jong kri khasi jongi bagian yang rang ba kham tam yagi nong sensya bagian yang rang ba ban yada ya ka pateng jongi long dien gi jongi khuplei shibun dung ni snap khandiat yagi jingkran jong new MDC Ejo por ngamana kamu MDC wami khmat ya ka chinong rumbai chagatai ka council ko maya mi Deni por na kalian chimi akan bentar. From my side, also I have strongly support the Amrit men to doing the mining at Muli area Elaka Rambai. Tanda kini kita kerja, kublai siajarmu.